Sarkar kalak ban penboringi ka parti bangin haban penyekun laningin haban penyeki ya ga jingki ka batenge ka jingki ka banginum song thai chu tat hadu banda penbet lut igini ki kenrum ki kenram kat sabab hai menta pi phai sik environment pi phai sik yo kam yo jam kani ka sarkar ka ailat igi bri ka song thai bakin beteng sasan sa shipo sa khat san sne ban pendu nong ki samla jingi bagini yo kam yo jam da pi phai shaka ka khai ka pateng bat kat sabab pi phai teng-tengi snow ba kaporingi kala bangin sim ya kawai kamat hadin kawai kamat ka parti kan sai kedu shen hagini kisni bat ngi da kentu bangi kerpat ya ki pat ba jonggeri ya ka judgment ri hi bro koi bakin longgi ba pen ngin haban pen kre banginum ala chu ya kani ka sarkar bakan le kput kan le dusmon ya kalawai jongga judgment ko jingi tengara kentu jor ya ki pat ba nong song snong mi na laki yeng kisam wana men si mi gini ki samla namar kata ka jingmi paj ba kande ka khubor ka bangin pha sa ka sarkar bangin kren ya ka sarkar ba mangi kom ka judgment riu ngenum sha ya kani ka sarkar ba ka chule kat bomon mangi kom ka judgment riu ngenum sha su ba phinyu benyu po ya ka jingdawa ka jingi nakam ta ka hok bat nam ta ka jing penne ka jingi ya ka meimaryang ka jing tingkai ka jingi ki khndo ka shap nam ta ki longdin ki mandin kam dei tang yulum pong deng bangini keren hang ni ndai ngin hap ni keren ke project ayu kita ki baki ki wanra wa ngali slok begini ki samla nagalian ka voice of the people party nilara e kani tenrei ngi kwa hadin bang iba kini ki samla lengba ka green tech kila keren ni kini ki isu ngi kwa ban pek baki kini ya shakhman bakin keren kenang ba kanum don kata ka jingkan tho bo ni PPP ti mat bo shu bamhun lek kat balik ka sarkar baginong imat ni PPP tu bo shu persya be kat balik ka sarkar tingi ko ban ala baki wi shukin keren wat ya kamat ka bangi lara apo assembly kenang bo pai ba un su tho ba plan kam dai tang ka PPP ndai ki wi ki ba sokhya ya ka mai maryang ki wi ki ba sokhya ya galawai chu ka jai riu ki mi shakhmat ngaken tu jor ya ki pai ba nong shoshnong snobha wat shim sting ya kani ka mat ka bedei bat ka maryang kalong ka beton kam laringi bakala ya ka maryang balada ka maryang ka tengah da kentu naru ki reorang ba ki long kemi klong pa bat igi nong kershan ki be joka voice of the people party ngako ba pinmi na ki yeng ki sem ki jong pi banwan ban aimen sim banwan ban ya don rengkat ban ye pelut por ban ye pendap ye ni ke jaga khanang ba ka sarkar kan suthu bam dei tengini ki laingut ki saungut ki sama ki bai ki ndai ngir ngidon alada ka sarkar ka minthi kadang ei beteng ka voice of the people party kan shim ya ka senjam lesi bani shatkan lang bagi ni samla lani ban pelong ya ka jingki ka patenge bangi kerpat ya ka jabriu bakan long ka balkhe tengi kwa ban kren shai baka jingki ka jongini ki khun samla ji kamde ka jingki nakam ta jongki ba phin shim sting phin ong kan ni le yu ki don laingut sangut lani spau khasang ni lesi ki la pha ki intelligence jingki bani pe khili pe kumnu ka long ka ta ka jing kershan jing pai ba tena ka ta ra nga kentu jori ki pai ba wat tengkai ka por jing phi wan ban aimen sim ngini mi bat ngin pen kre kai ki bangi don kam ban peteng ye ni ka jingki hadu bangin pen sange ya ka sarkar pi ka sarkar kam tre ban bani kendu bani ka voice of the people ha badi bangni ki issue naman ki sngu thu bala re kendu bani ken haban sange na du ka singin kong na tara ki ko bani ya mo buri tengah suban ai khublei kerpang ni gini gis samla ngi la don la ka jong ka jing perkhat ka jing sha ka i bangin le na kaliang ka jui ka party ndre bangi i begini ki samla ki mi shkman bar bangi i ka jing scam jing mut jing perkhat jung ki tingi ong ka bha bangin e gini ki samla bangini ki ban ngin pek e ka response jong sarkar la ka sarkar hi kampen skam ka voice of the people party ka lapen kre lupa ya ka i ka bangi ngin le ban pen sange ya gani ka jing thu jogo sarkar ban penjat ya gani ka maryang ka boblei lo kerkhui bangin ai por ya ka sarkar bagan jubab da ka basai bala da ka sarkar ka sngap menti mot ka sarkar ka penbor yangi kinong yalam jogo voice of the people party bangin sim bentalang ha ka jingki lani bangin plong ka jingki ka batenge ha ka rihi barokoi nga kwa ban kentuling ba kani ka lat pathai kubor ha kani ka por ya ki pai ba nong song snong bakim di ban sim sting ya kani ka jingki jungi ni ki khon samla ki jungi kaniru kami pher hinda ka jingki ya ka reservation policy namar ngi ki ya ka maryang laring import sutho ya ka dor jo ka maryang
kan poi ka por bangin yam bangin yo iko umbandi ngin yam bangin yo ikal air bandring mensep kumbagalong hing ni ka sarkar kam don ka jing patiaw ru em habri ba kamarang mo bangi ye ka jing syukor jogo sarkar haus nam ar pusaw habang ya tai ya ka investment law po assembly ngalara ya ka ni ka issue po assembly lawan ra ka amendment hagibri ba investment law bar hagani ka jing ya tai ka sarkar ki ong ba tongin weng no ya kata ka land bank ka provision for land bank ban delete bagi larai ban delete tenrei lingba ka backdoor manta ngi ya ki jing lilami ki jaka ki jing te Denmark kata kata men hagani ka assembly session ko dep ngalapan pau ba compare hi bagani ka sarkar kan len namar mo ka julen na ka por sa ka por but ya gani ka sarkar MDA ngalong kaya hap bangan ong ya ka Meghalaya Denial Alliance yasi ka bala kta iki jingso jigi katu ani ki nomi khmat ke bedon hakleng sensyar ndre kata ka jing shisha ken len ya ka jing shisha ken penthami u ba tengah kentu jur ya ki ba baki kin sim khya ya ka ni ka jing khi bat ya kum ka yangi kum ka jet min river koi